ka jinga mere polis menta klapoi ha kasngi kabalai ngilaban ong ba ka jinga mere ngi katkum ka jing pej ya ka result ki babun ki bapas bat ki babun ru ki fail hanrei ha ka jinga mere don ru ki bala babe namar ka jing bompoi biang por jongki ba don ru ki babe ba kimla ban pendap ya karau namar ba ka jing bakala khen ka jongki bat yolese ni kumbang ui kadon ka jing keno nang ni nang tai yolese kadon kajing bakla ha keyboard jong machine henry yulese don na pedeng jong pi nangno pinyo ya ka phone call lani don mano re mano bo ong pi ai pisangi lani penbam pisangi ngila ban penyo ya ka kam henry pajba samla ki apply kam pi dei ban long ki husiar bat phim dei ban syangop lani syathet kane ka juk kam desu kum kajuk mensua ya kabangila ban le tu lan le syukor henry mata ka kampulis ngila ban ong bakalong fair ni kalong kuj omla ban tep kam yau brio ubom siam lawan ban mare bat kita ki ong bangim don kam ban lit mare ngila ban yo ya ka kampulis kata kalong ka ba hadu kata te kumta haba pi mare pi dai ban tristom berkumjuru haba don mano ki ba pan pisai pi ba snyoba ayang kata ngan sapenyo kami pi wat mengit ya ka bakum kata namar lada pingit ya ka bakum kata nagliang ka department kanum don kanu kacing bakli lani kacing kitkli namata jongpi kum bakala de ban pentip lani pathai sekilat pathai kubor ba kan nom don jing bakli te kumta ki samla ki de banang ban start bakim de ban sia yalam bakla lani sia ong hanu ban lada ai pisa ba pide ban supsa repim de ban supsa leni ai yano wala da ki bang lani sa penbit sa kanu ru nagabda jompi lada pimla ban mare ple syukut hakato ke jingbom la jompi henry lada pila kermen bet ban lebha ha ke exam knang ba pinyo ya kakam ka ba mapi pila terang Kau nak lempar lagi kau. Kiri nak inti daratan deh.